Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Armut ki kertong bak hampau naka Amlarem constituency ki bakan thup MLA bamenta badu MLA barem kila thep kerteng hakmat ke returning officer jangka Amlarem civil subdivision haka hendro turik urumpang arjar arpulai kini ki armut kilong uba la kamen rumbui ubanya khun naka tiket jangka UDP bad uba Stephenson Mukhem ubanya khun naka tiket jangka National People's Party sawai par kertong ubadang mi thamai ude uba Alban K Gashnga ubanya khun naka All India Trinamool Congress. Cái chính im kỳ ông kỳ bro tọ cả chính lai luti, iwan yo biang ne tọ de dapura, ta kam kỳ bro chipun kỳ chính em kam, ne cái vika por chi vika por, hai cái này sans nem kỳ về lai, man cái sans nem kỳ chính cơ khô, ya cái constituency kỳ ông i, cái chính cơ khô yo paj ba, dari kam nong mi khmat kam ông tu tọ cái chính lai luti, iwa biang ne nang pen biang chuchu, iwa dang rap biang unang pembiang kete tok kajing angnut kyong i tok kam unang mikmat kete tok kajing angnut yang kipai ba knang wa ke roi kapar yoman ka sulsat no kibru ye ko yero hanrai ka wan ko kam ka le phi na do man sen ka wan ka kam ka le phi yang chiman toy pai ba kajing ka kho wan ka no blai kipai ba ye ku e kajing ro ye kajing ka no hanrai blai hi wa yu o eu the kajing ka kho kajing la lu ti yang nga hadok kini kisngi man ko dap dengan jingkar ko tapi pajba tidak yogi pajba ya tok bahak ya nga ulai ceruk minta ke ilang salah pajba di pos apa lagi guru to berenang hatu pang ma lakman rombui manu kongres oke presiden yang gue janji kongres hadirin last mah tri kado iyo ga kongres law UDP kampanye apa pun saya tahu dan ini man you confident ni bahani parti jogi kongres kam but mo kongres kam man gua man kom pun hun yupai ba jadi kita dapat peman yang ngau yin jele but dari tuli lagi MDC XMLE what you have po kan konsensus yang ini yo dia em ke luti yo po yo na kaman kata po konsen pon na pai pi kisin dah habis per na pai pi education la mo lehia literacy rate dong amrem na lehia ron ha item 5 sport la yo tang duna mo tourism ko em kam ha hagani ke dong chnak yang ni mo ko mi au brai em kam pungku tourism yo man ga wini gilat wi kam exam sibun health sector la em kam sibun wan pi di em kam po konsensi dang bon yo jing do le yo pungku ni konsensi mi ai kadau ke bakongsan ke balak pelong yang ban wan hakane ka Lampung banya airang hakane ka election syaga dorbar thau ain jong jela jongi honus nem arta kulai hakane ka constituency jongi ka 7 bulan namar katkum gi jing i jonga ba ninde bansa aju ka politics ne ka sain perthai kade ban kala namar pumbalong menta ngai ba kini ki parlo ibadon kaju kaju moj ke iya haga ka style barim ne kumbalong menta pi nidon kam ban concentrate ne ban play jingmon lada hipai ba jong ka constituency hi I command ka banung kong golong kumno ngin generate employment ya hi khna ki badon ga jing pule bar ki bamdan ga jing pule ban utilize ya ki resources ki badon hapo kani ka thain ga jong ka baar kalong kumbalong menta amar ki juk hagini ki sipos nem baladep ni ekren bay ba ubriu balayo 80 above te ulayo ban le pule engineer ulale ban pule doktor bar kiwe ki kos hande kum balong hagini ki snem ki balale hagini ki san sipos nem ka rukom ka jingnang jing start kala rengi nindon kam tang ya ke academic qualification
ngidon kam ya ka quality education ngidon kam ban sempang man yo compete bat ki wei ki benta jong ga jela bat jong gari hi barok wei kabalai balong benta ngayos ngau ba ki babun hi ki breu ki ekran bai how to upgrade ke sub center shaga dispensary naga dispensary shaga CHC so and so Henry ngapat ngong ba kung no ngin thau kilat kilinti ban ai ya kata ke perfect healthcare ya ki downtrodden ya kita ki duk namar kat kum ga jingjai lenti jonga ha gane ga election arjar arpulai ngalalap ki babun ki kur ki kha hasau dong jong ko constituency ki hun ban thia yap ha ga jing thia namar ba kim kot ban pha sumar ha ki hospital ki barem dot te katkum ge jing i jonga kalong ba kini ki parlok ki bala sensar teng ki kian ya kastal barim kilong tang kita kinong samkran but ban ai kam kontrak yo we na armut kibriu ha ko we kasnong ga badon riu mus pa bod ngapat ngaong ya kinong kabut jongga amlarem constituency ba ngamla ban yarap ya phi namar kumbalong menta baru ubriu expect ban yarap pisayo ondal ajob ban yarap gran yu ban ai tin ban ai pai ban ai sieng ringa katangam kula lek e bang kular ngan wat kilat kilenti humno ngin pendon kam ya kini ki ke jing ais ngo bha jong kamariang ban convert ya ka kumno ki briu jongi kin yo kam yo jam ban penbiang ya ka umtre habaro kishnong ki badon hapo ko constituency we ba kishnong kilayo ya ka baro kini kilum ki ba pi menta kin jerngam we ba kilum kila jerngam kamut kinri ya ki blang ki masi kinri ya ki siar kinri ya ki sniang kabar lengba kita ki primary product te ki khna ki balanang lastat ki khna ki bamnang bam start kinyo ban use ya ki jing shampang ki jong ki ban yeng halaki jong ki gisat